Haga jingla kai FIFA Under 20 Women World Cup semi final hapeng ke Japan Persia ikan Netherlands. Aba pai shaga ne jingla kai semi final haga kela step ke jingla kai kalong Maria khai haga ba baro artli ki kenhun kela Persiang bat khijar Henry ki klemla hadu bokot ka kela step. Badai haga kela mit ki theyele kai jong kari Japan kela la abni le kai bha haga ba ke Japan kala yo ban tap ya ka gol ka baningkong haga ne jingla kai kata haga minit ka basan peusan lengba ka matsu kubo. Ban lengba ka si gol ka Japan kadang yo men sim shu ban yo rung sya ka final. Badai haga minit ka ba prau peulai ka Japan kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar bad sa isin ya ka gol la yo biang ban tap daga matsu kubo. Badai la bagi ne ki ar gol ka Japan kala la bat pelim ya ka Netherlands haga ne jing la kai semi final da ar la not bari yo rung sya ka final jong ka Under 20 Women World Cup haga sin ka balai. Agway par kajing la kai semi final ha peringkat North Korea Persia ya ke USA. Abo pai syag ne kajing la kai semi final ka North Korea ka leyo ban tap ya ke gol ka baningkong ha ne kajing la kai tang ha ka minit ka ba ar peu ar leng ba ka soncho. Badai la bagre ke si gol ka North Korea ka tam hadu bokot ka kela step bat kumju ru hadu bokot ka jing la kai wala ki the la kai jo ka USA kila Persiang ban pai kala Henry ki klem la ban siu kuliang hadu bokot jong ka jing la kai ha ka ba ka North Korea ka khori ka nam job da si gol la not baleng bagre ke jing job ka North Korea ka yo ban rung sya ka final jong ka Under 20 Women World Cup ha ka sin ka ba sau bat ka ne khun Persia ka Japan ha ka final.